ka jinglim laj ke bakha kha bat ka jingbat por ban yo laj hadin ka jinglim laj kam dei shu ka kam ka barang thamai hanong po kene ka jinglim laj kala juderu ka mat ka bagi pai ba ki mat jinge na ka por sa ka por nandu gisnem ki ba manswa bat hadu gine singi ki ba manta kene ka jinglim laj ke bakha kha bat ka jingslem ban yo laj hadin ka jinglim laj ka dang teng hadu manta pagi kini kikor komputer kiba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi Hanong Po Town Shopping Complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbished laptop but desktop punhau number pra iway layar not sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar drunyo Pidon kam projector ban pani film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai shapi pranyo laiway kendai ndru iway arnyo lai